Tublaya piba do. Bet ban yo shong train te na ya ong bat sni bat mi ri smut na bet ban shong ha train pe ti tang kum ni hi ngi la ya poi ha po Dublin city center menta phenyo I yo ni udai u monument ba ki khot the spire of Dublin but ki ai nam yu kum u the monuments of light uni u spire pau nam ba ni na mar ba yo I lo na city ka long kum ka jaka bani kan du brio ka ba suk ba tingin ya enjoy ya kanika video kat bangin pen EP ke city center nantang ngilap nak pada uslap hapor bangi ya syang habas tamaran bang iladan ha uslap tikat bangi dangi enjoy ya kanika video ke badai Dublin city center Khyndiat ngan ya thu EP kat nusnam ngala wan sya kanika ri ke ba itnat ngala don menta shani la khandai snam ngawan shani ha ar hajar khatsan ngawan banle ya ka master degree shani ka degree ka ba shisnam nanta banle ka master degree nga ban apply da ka visa ka baki khot ka student visa tan Khyndiat nga kwa ban yetu bakai ka ka visa ka longkum ka permit bangala ban wan ban police ka ni ka ri nang ta pa de lada phikwa ban julet tang ko tourist ru syakani ki ring dan kam ban le ya ka visa ketangi ha ban ka tourist visa ni idan kam ban le da kani ka visa bat ka pajan tamingi ki north east ban le visa ka dai ha Kolkata tikumba nga ong nga wan shani nga wan le ya ka master bat nga le master ha po ka cloud computing te mas ndable e ka master ngayon ka kam sendan shini hi te ngala set ngala sa no sendan shini hadukat menta khandai snam but nga one puli ka de ka cloud computing ka de ka IT related domain but de ka kam hadu mentaru ka de ka kam ka bang atre ka IT related hi te gum tahi namar ba ka kam ka bang atre ka de ka bang ngas ngo tandat ka de ka subject janga bat ka ba kabyang ya kabyang ba ya nga te takadaw nga ne sa shini menta hadu khandai snam te nga ngampat dan kata jingmut bangan net phain re ka bala shai ngam tip tambaya ka ba menta te nga dang sa shani bat i pa jang hami bat i hami
Gila don kat tu kat Mimo bakali yang comments ngan sabit syanine ngan wan pai nak syatu ya kata mentang kampat don sebab na Maria mentahi ngadang ni la yang ni dak kuat bangsa syani Ireland ham tam nomor ba ni la ju ham tam ba nice sa ham tam ni Irish ni gede ke pas mutanat kiba long very friendly but very easy going people ki Irish tak ada nga smutanat nga ju bahasa ni long ko mangi kasi kiba long kiba paria kiba ya entah mo ni di kiba paria kiba ya smutanat tak ada ngaru nga smutanat bai shani kalong kum ngasmo kum bangadon hi shiyeng bat kam tam le menta hamir la don lang bat nga shani papa hamir la don lang bat nga shani tikla kham shingan chi shu ngam smo marwei shu te tak ada ngin ya sabet shwa shani ya menta le ya kapala shai ni patim kumno pada ngapoi sini Ireland ka kham jirong khniat tamba bangan shot ya kata ka deba kapor bangale ya ka bachelor's degree hapo chanai te kiwan kini ki international university kiwan counseling hapo college jungi hata kapor kawan kawai na ki university ha Ireland ni kiwan ki batai ya kata ka Ireland kadika nanta ki batai ki university ki badan hapo Ireland nanta kiwan ban batai ya ki scope ayu ki jing puli ayu ki benila ban shim ki wan hakta counseling te don gi parlok janga gi plalong interest bah ban wan sta ban wan namar ba kini ki nong shani tamo kini ki nong tamil shani ti ki pa khamlong ki pa shaphang ki ba kwa bani master ki pa kwa bani shabar ki kwa bani tengar kum tahi ngadon jingut ka ngong ha ngaru kwa bani master abroad kan tengar ngayos ngoy kini counseling ha Ireland ngawat kan ngawat detail bah ti ngalet shaki consultancy ngalet ngawat kaleng ha ka chanai ba kumno bangan ngan ki ta bangala banit puli ne ki scope badan nanta ka ka ba kham la ka ta country ka bangilet ani kan college hapo Ireland ne kiwan na kaleng ki Australia na po USA kiwan te habanga syam bade ba ka Ireland ketika wei ka ba ketika IT hub te ngala choose na ka Ireland nang tapat de ka sa ka hadu ki por banga wan nga chi arajar kat santema ka bai class ka bai hisa ka bai kadang duna ba Ireland namar ba ka Ireland ketika country ka badang sugro tang ha ki snam hi ngaling ning kong badai thu hoi phingam patte bi ta ka Ireland kadan sa era kri tang tip tang ka England hendai ta ka Ireland dan sa item tip ra te ta ka daw nga choose na banwan ban shim no yak banwan hani ha Ireland ngan shim yak admission hani ha Ireland dia ngai thu email yang tekan so bentang aku ban ai ka credit email mo ka jing slot email ka jing slot email bangan sapoi kumni pat ka jing shani jing email banga sapoi shini dia ngai thu email ang obyang wat ba kita ki detail si dangin saya kin saya wat lat kin gumnu bangan yo banwan police ni dia netang gum tahi ngalawat tagilat kilenti bangan yo banwan shani ha u hajar khatsa nga sedang ban process yak application si ki lat kilenti tang kan dei ka long a very long process la da phia kwa ban tip shaphang gumnu ban police ni Ireland ngan hable pe da ka wei pat ka video namar step by step ban apply abroad kadai ka balong very broad chapter nega very broad topic so lada phia sko tanat lada phia kwa ngan sa bu yak video janga ngala ban sa pinle video da step by step kumno pin puli abroad lani pin wat kilat kilenti kumno ban puli abroad ti kata ka journey jonga ka ba bam ni kisnam bangan poison ni hatang ba hadong anda poison nan sa Ireland ba nan tala kan dais nam shaniti kata ka story jonga kumno ba poison ni tang po ba itu shaphang yang la jong aklet no pada ban batai kini ki video ki bang yo I menta ti kum tu hapo ki video ni I kede ka Dublin ting la shong da ko boss ni haban mi no kam habar jongga Dublin city nyali kai no shkoi ke jaka ka bang ki khot ka dolleri kadai hapo kumbashi san ar community daka boss ni kashi sai ka we ka yin ji parlok janga I be smot nat kat bandami na boss I hami layo thian tu ha I kalil jong te adu inda poi ha ye we hami dang yo tiasa kani ka jaka ka bangilai menta ka kam itanat shushu namar bakade ka jaka ka balong posh lani taktin khasi ngam tip itai word posh saya komen ni mapi
Dia kan ke channel ngin ya saya batai mo ngin ya learn lang ngin ya tip lang ngin ya share lang. Ti sakoi pre ka culture ka banga kwa ban batai pi se jong ini ki pareng ka kam surprise yang ngaru banga warning kong sini Ireland dengan pajutip tu mo ka ni ka rukom long ki pareng ka wei ka banga yo i ka long ba ladangi let kai sing ki parlok ne sing email ne sing ki bahayeng haban ya thu lupa ngi haban book appointment lupa ngi haban ong pidon em kat kata reng aku haban wan ngin wan kai shin jong pi long ne em kumta tito tika ni kani ka culture ka khamlong shocking yanga namar ba ngam pat julap namar kani first time ba wan sa pareng kani sa Ireland ngam pat julap so ha India pi to hi bro ka culture ka long kom no ki culture jong ki dakar ne jong ki jangi khasi ru ti hendai ho ngai tanat bai kani ka culture jing ki phareng na mar ka pen I bangi ki buram ya ka kapor jong ki wei ya ka privacy jong ki wei hendai hanga tingan ngandang ngap de tingadang small tanat ki culture ban ya long hai hui ya let ya wan da phikum cross na ying jungi rung be ha yengam ki parlok janga nga stanat be ban ya lam ki shi yenga shi ki parlok janga kim judan kam ban ong ngan wan shi ying long na em ki wan be ki parlok janga an pina yo I man ka board ba nga ribri was mo tanat mo nya lami ki parlok man ka janlan man ka tayo nga don parlok be haying huy hay be tu kan kung balong siya tu nga huy hay be tikat kata pre kamut ben bang other suspect ka ni ka culture jeng ki em nga best part ka culture jeng ki handai ka ek bang still prefer ka ka culture jengi jongi ki khasi ya ka banga ngadang he langsan ni nga tharai wat sha shlong nga tharai menta te kala kham pher Khyndiat ba kani ka let kai ka wan kai nga tharai kala compare hi nila ya bad permission I ni ngam tip nga tharai kala long ta anyway nila poi she yeng jing padlock ti nila ya bam lunch hakani ka singi tangpa osngoi nga khamio ban bu ekini dur ki jong ki padlock nakadaw ka ta ka privacy kung bangi ong bangi respect ya ka privacy jong ki ti email ila internet yang ka yeng ji parlok janga ka yeng ka internet ka ba isyong kya ini I paji parlok janga di pas internet ba bande piano ti man bawani mangi hayeng ini isngot internet ban yele kai bu khulung ru iet ba yu hang ru ti iet ba iet shisha ba yu hami is ile kai bu hami tam piano yu hami ru You are so big, Baba. Play amu hamil le baliau le banang u henya u iet hamenta la shangkulai hang tei hai paji ni parlok janga ma iru isngol tanat I yu hame kumuk siu la jong iet ba ki te ki brio ki pas ngol tanat ba ki ba nga iet ba yakina ngai kendu mentang la jan nyos nam banga itu ki wala damo ki por nga don chapo shlong nga sa shi snem bor banga pon hami nga kha shlong nam la ban bu in contact but ki henrei dang la wan biang pradesh ni Ireland kum jo pai ka jingya de ka jingya iet ka jingya snok tanat jong ki maki le por bakyo ning kong hami ka de hak por bula pra banai bangi wan shni ngalik pen ngalik pen ka no ki jing iet ka jing kalong overwhelm kata ka jing iet jang ki hamis ngas ngo tanat ba kum kini ki family nga yo ban don hani haka ri nong wei wat ni ong ri nong wei ndai ngadon kum kini ki family ki baya iet janga mo Khyndiat nga ko ban patay bali nga sedang ya kani ka channel kalong banganyo ban share kini ki video ki bangali ka ni ngani drama ka ki baitna nga ko ban share ki bahin nga sam ki palok parjo nga baro but khamta man tale nga like ki labon ki subscriber ki bam ki bakin paje itu nga paje kando nga ki layo yo lang man pe kini ki video ki ba nga bu ha kani ka channel ki bangan sabut ha kani ka channel nti kapang ay ilay ki comments like I men sim shushu yang abangan share bat ngan ring ni video bangan buah kan ka channel jonga so kawai nga kwa ban pan map lupa ba nga kani ka
ke YouTube kam dei kalat bangan earn pisa mo kadi tangka ka ek bangang sngo tanat ban le kumut ngasno tanat ban ring video bat ngakwa ban share kini te ta kada pini ki video janga ka editing quality kanum dei ka ba high class takat namar bangam don por bangan edit bahane bangan ring hai tak rukom bakan internet bahane re ngaring tang hai ta irukom ba phinia yo ya ka jaka phini ka ji internet jangki kini ki jaka ki bangilek kai namar ka por rung along limited ngatrai Monday to Friday te ngadon tang weekends ngani kai te hai ki por bangalai damit la thiau kon ngayo ban edit ekni ki long ban shubu lang ha ka jo ekni ki video but ka edit baro ngale bitang na mobile namar ngam don por bangan play laptop so baro si singa la dan be laptop ngatrai bit na yeng ti ka por ho ngabuan bangan yo ban ya spend ba kun henry ka compare pada si sajan si ubleng aku apa benda bau kon man bro si singi mau kita tingam tan por ban le ki editing haki laptop nek a good editing sakawe pakan ni kam dikalat bangan kamai pisah kan lat bangan yo ban share ni video nang tarung aku ban kani video aku kani ka YouTube channel aku haru ban sedang na benta kitu ki bahayeng hasam jonga ki ba shet kwa ba ban yo ki ba shet kelia nga ni ka sing im jo pi kalong kumno stay pi shet pi pam pi tiu kumno pi im kumno te nga shet batai ba ya ki nga shet batai ya ki o nga te nga bam ja khasi be nga kum ta kan nga shet nga tiu hi be kum ki bam khasi nga pa la ban adap kum kan ni ka jing bam phareng sini te nga bam ja khasi be te gini ki por ki ban sawan ngan sa pen ilut ikum kita ki video kan ni ka video ka ditang na benta jo pi sia na benta jo pi ba pinya yo ya ka ek bang aju batai te mo phiru ki subscriber ba thama jong ala da pi smo tanat kam ki video mo yai pet but yai share ru ya ki wai me ki yo dang ki bas mo tanat kam ki video sakaway ka day ka bang yo ba ki comments ki ong ba kumno nga question ni sa Ireland kumno banle te ka nga kwa ban kani ka channel jonga kan day ka channel ka banlong useful lani kan ajing man toy wala ka ajing man toy tangi wi ar ngodu kala day ka bangala achieve kani ka channel kan long bangan sa share ki information kumno pa pin la pi kwa ban puli kumno ban wat ki jing puli kumno shapo shani shapo Ireland ne ki kam ki lat wat kam wat jam shani kede ki ki ba phila man wat kam shani but ki ki process ngan sale ek ni ki video ha ki por ki ban wan re ailat nga nganum kular bangan le kloi no menta nambar kumbang ong ka por kalong limited nga bangan don bet ka phone ne bangan edit bet ne ti yai sha bat nga kat ki banga don ipor kat la ngayo ilat ngan share bet gini ki video bat pi banga comment pi sia paro pinya comment pinya sngot tanat lem kum bangar ngas sngot tanat ban share kum bangar ngayo man siam la pi sia paro ban share kani ka video janga te Khyndiat ha ka te ka video da pi menta kan ni ngali phai shi yeng ngali pada ka bus ka te ka de ka khot kadi ka Jakarta brave kadi ka cemetery ka bahe hang ni ha central Dublin ka heb ha kam dei shoot town center tang ba ka dei kumbash po minute era ka bus te kadi kalinti bang non phana shi nga wana ka bus te ngan sa hap chong ka train ru nga wana ka bus then chong train one by the bus and then a train la mi na ni jo parlok te ka cemetery kadi ka ba heb ha ni ha po Dublin pindi i te nga khamla ban ring ban mar kala jangai tang ba at least ngi yo in dei ba ka cemetery te nyangai ba pia baro pilayas no tanat yang ni ka video jonga pilayo kumanga kular ngan ya thu shaphang jonga Khyndiat ba ngai ba pilayas no tanat ban ngap ya ka journey jonga ya ka lentia jonga shani sa Ireland ba kumno nga poi shadu kani ka thong ka kumno nga poi jang ka thong janga ka bangadon ka ji thu banganwan banle ka master janga shini ban hatu banganda ya kendu yang ha ka wipat ka video ba ki kublai shi bun